Kaseng jong kinong oddok masih kebedan ha Kshatri jong Bacha Association of Meghalaya ha ka Arpusau terik Urisau Arjar Arpusau kilalet ajing tho sha ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ka kong RM Kurba bantuklar lem ha ka bayadai ka jingmi ka yau ka hat khayi masih bean ha ka ni ka jela. Hadin ka jingi kendo ikdisi habari krench kila pathai khubor u President ka Bacha Association of Meghalaya uba Esron Marwen ulai tu bakani ka jingbon ki yau ki hat bakhayi bean ki masi sha Bangladesh ka bo jing shibon ki nong oddo masi namar ba larem ki masi bat kumju ru ka bo jing ki pat ba ki babam do masi. Ba Esron ulai tu banakaliang ka DC kan khot da ka jingyalang jong ka District Animal Market Monitoring Committee ban pet benya ya ka jingmi ka yau ka hat ka bakhayi bean. Wani kendo jengi disim ta singi kate lor konong remba ngi kuminong odok ngi majing na skapor bat kani ke jing majing ngi syamba kate ke jing don jong ini giyo illegal babun badan akaleng jong ini ka East Khasi Hills District kadang ngi kendo DC nama ide di chairman jong District Animal Market Monitoring Committee kadang ibu jing tho akmat jong i ba in pet permani kini bala dan kanu ka jaka ka ba ni ka yo ko jinge thiet jinge de masi bam padia leng ba ni ka Animal Market Monitoring Committee ken siam ya kata ka lenti ke senjam ba ken le ka kum ka bor ka an ha ko bade penduk pendam ne wan bat ban sis ya ki maru di city yong kum ta ba in court meeting nomor dor ya kini ke bade pet bat ken saya le ya ko badon kam ka nomor ka an ni kala don lupa teka sulong stam pecu penteri kam ya mata jing tip jungi teka nami si kanang bun mentala dagi pauteli ini giyo ibadan te long konta kan nang baga jing don jung kini ka pensuk yaki ni ki bakhayi be an man le sa Bangladesh takataw long namar bapi ko we ka jing ka long bangimat ka de ka ka khya te menta kini ki yo be an kim don watang doktor ro kim don ro ya kata ka jaka cek te kumno kan kin rai ta ka jingon rai ki mar kan long illegal te henrel rade badan kini ki yo ki baya ka kum ka kendon jung ni ka District Animal Market Monitoring Committee ta kumut kan jenderal bah kan namar bale ba kendon lut kan kita ki jingdon kam ki ba kum ba ngide ban ya kai kum kendon ate khambabun tingi pet ngi babun ma ki kita la lengkot kita menliem kita ru ki jaka ki bai te ka syong pat haki bakin le ken investigate ya kan ya kenang bikin yo ya jing sya ni wan ra binabar bar state e ka de bang in the thet mar ngyo su ka dor bangin de ka dor ka babiang ka jing di ki dor jong ka do ru ka de leng ba ki ni hi ban mentaru ka jing ka bakham so sat ka de bang ting bi kawan ka jing pang sai sien pan namar ngi lama dia tu jing wan jong lapis skin disease sak tu por ngem ko asukan ban wan biang sai sien pan ini po jelaru ki don mana bar jelar kambun ki de na bar jelar mde ba maduna kamduna ndrai ka dor kan menta ka jing ka jing long ba ka jing le sa Bangladesh menta ka dor ngi hap thiet ka dor bangla te menta mde ka jing tan ka do menta wat jing le jong piat jong sini berkhai la sarung ki pat ba kan safa ya kan ya bat kin hap thiet ye ka dor jong bale sa bangla namar bale ba ngi ong kius ku dor ringim tep pat ka root cause of the problem kan ka problem hi ka de basalan sa the ka taru salan bi an te henrei long kawe pat ka long pa susi ka long bahadu mentangim don kem basum khya ta kada kum ka seng mi shkhamat ban sngo ki bor badi pet badi kmi nang bikin le ka badon kam enta kador bangi theta kan ngi sulong ba kumta kan ngi le thet hap sat hi kan meli yet naman kishno te henrei long bandong man chu thet bina kini ki jaka hi bakiwan ra te ni la namar bale maki ki kata ka konsep jung ki ka long bikin de bi sa Bangladesh namar kador ka he tinggi hang ni te kador kan sakiu wi ladang imlah bantap ya kini kijing kan langim mi sakmat ban keren halor kan ni kan sakiu wi kador menta kalong sanspa kado bakle siang ban ruspa kado met ngi actually hadu menta kampat ya kata sistem hi ngirungi terang hi ban ong ban don no da jing thiet da 4 kilo te hadu menta 4 ya te legally kan baong baisin mathiet ka mar ngin thiet no da 4 kilo te henrei menta ngam pada so tip tikana bahdu menta kasiar ki thiet kilo kisniang or kila thiet kilo henrei kalong legal na em hadu menta ngam patep tingi kwa hiru bakani kajing thiet kilo da ka 4 kilo tingin thiet ki mar na kwa hiru ka sarkar ba lis kan pentrikam
Mending bang batau komiti Kaladon lupa ke district animal market monitoring committee. Hari mentai yang mengin khot meeting kini kita ki badai pejaki benta baper bakin cimkia kenya kini. Kenang bakila kai banle kam ko bagi dan kap. Ya kata ti yang bain khot no kam kloy tingem tep palanung yang saya ya kata. Woi kalau kum tate ke sarkar ke cimkia anten unless don ki breu balik ban pensengau haki. Hari ke sarkar kan cimkia lada ngingi lek ban pensengau. Hari lada ngim lek ban pensengau te ke sarkar ko ong bakabiang terai. Hari lada ngi pat kim beterai ka kam lada ngilek ban pensengau te sarkar ka haban cimkia. Balada kam cimkia te kom ngi haban yet kilat lenti kum no ban ya pada kam sekmat.